Iro itrai sesin pat ngai ku blei pi baro ha kerteng ke beren bor tam ke jong jisu te ha ni video ngan ai jing mot ye pi la da pi la kwa ban lak no na kino ki jing di lane ki jing melin ki bas new pi la ban ong le se ki bala kerni ha ke jing di kiat lane ki bala kerni ha ke jing di ya udrox lane ki badi kinja wat ki babam kwai lane ki babam khoi ni lane ki babam ki good kha ki ong ki ate bi gitu itu kan gitu ki don am gitu ki ba ong we gitu ki chutki ne gitu ki shekhar gitu ki kum gitu ki jat te namar gitu ti ki bas new ki bakta ka ko ka khia te let's say pila kerni bha jing bam kwai phimla shuban e te phi kwa bha ba phin light na kine namar teng teng bun hi ki brio ki ya ben bhai ki nong di kia di kinong di drugs hanre ukwai ukhoi ni kini ru kamot ki pen sniu hi tang ba kalong ka kham shur kom no kine namar ba da rem than hadu kata kata hanre u drugs te kamot kapenlong ki brio ba ya kamet jong ki ru ki penjot ba kapenlong ki bakin penduk penjenjar hayang hasam banto bantem namar ba udrox u khamrem te hanre la daya kren pat ha ka bakin jaman sim te kapop hi kanu ru la karit ne la ka kraw la dangim laj no na kata kapop ka bangile kamot kanu ru ka jenjar hi kapop te we bangila bang hi kapop te kamot ka jenjar te kawan be hi ha ka jim ka jongi te hanre namar ba la melien la ngop hang tu maklem yo ante lakam na du dang kena te kasem jing bha ban lat te ban lat na kene kamot ka dai bet tang la da phi la kut jing mot chi sha ba phin e no te le se don pat kim don jing mot re ba kin lat tang ba ki ba hing ba sem jong ki pat ki duwai na ka banta ka jong ki te ki lat hi tang ba ka kham sim por ken ki ba shu pen duwai de ki wei te hanre la da don pat ki ba don hi da ka don no la jong ban lat te ki lat hi ken te ki lat ban yarap kadai bet da ka ba penlut por ban shong ha ki jat ki jong jisu puli ka tien ka jong ublei shibun ruwai ro utrai te duwai te kamot de bitang ka tien ublei ka bala ban kersyan namar bang sngut ho ba kini ki brio ki bawan man ya kendo ya nga kini ki ba ki jing pen pau ki ba ngam pat yo i kat ki jing pen pau ki ba ublei pen pau ki te han ra kini ki brio ki dang ya phai din ha ki jing ten jo ki ba bon jan te ngala perkhat kum nu kala ban longa te ngam pat yo i kat ki jing pen pau ki ba kini ki brio ki la yo i te pen ban gini ki brio ki dang ya phai din hado arsen laisen don ki ba phai hado shi phau sen ru ki phai shi sha jo bat kim poi kloi sha ka thong te ngala pe tho ba ya la de ngai ngu utrai ba utrai ha por ka bangas dang man chakri u ula pen ipau ye ngang se tu khanash phang ta ka jinyo ipau ba kan dong ka jingur khui phisia ba ha ka ta jinyo ipau la batai ba ngade ban puli ka bible shibun bat ngala puli hadu arpho la nong tang ba nga puli de ka jing sngur om dei re ta kan yam karukom te nga job ye ki jing ten jo ki ba bon jat bat ngam ju fail hadu manta namar kata kajing kiu kloi bha vot nga kiu te han rai paro kam dei kanu ka ba la ai man si me nga dei manu bala wan man krisyan nga don kinong ai man sim ki ba kumni ko mga ai man sim phi don ki bala yalam han manu bala yalam nga di thu phi ka ka tin ka jong play den mar kata daw nga jupen slor bhai ki bre ba kin yo puli de ka jing sngore ka tin ka jong play kata kan ya ram tigini bala ngop balat puli bible shibun dam kho seu du wai what to ka bible ta singiru haba puli ong traya rap inga penso tho inga ka ni ka jingmon te kamon masta marsen khi ong traya rap inga ba kanam lady kiya chure ya rap inga ba kanam pam kwa shure ya rap inga kanam di shu kunja ya rap inga kanam ya mai kanam ya nya ya rap inga bat kam ta ter te kamot ublay unsa plat ken naman gidon la ka jong ka jing tlot gidon kini gibom di ko manga manta example ngam ju bam kwai ngam ju bam kita ki ek ber khoi han ringa don hi la i jong i jing tlot te kuman met ka ek jing duai ka bang duai man met nga duai ngong a trai ai bang an long ka nong ai man sim ye gi brew han re wat ai ba
ngan long kadau jong ka jing tunjuk ya no ria no na kadau jonga kibriu kini le pop na kadau jonga kibriu ken ngau si ngam la ban sha ai kata te na bang adang de tang kibriu yo bang akum penbong ya no ria no ha kata ka jing bom tip te wat ju sha ya nga bang long kum ta te nga duai ken ba uble un pelat te kemut ngala perkat bahai gitu ke benta te uble ru pelat ken te ladang amlin bangan ngadon tu mensi man shep ting ki knyang ki eki ai tengah duai try rap inga baleng shooting se kini ki knyang ki besia hatu kini ki la mo balai ai nga teng pan bor kan no play rap inga ma bale ni ki briu am ni don be lai jong jing klot te na mar pangi don la ka jong jing klot de na mar kata kata ba ngam ju ben ni ki briu la da ki pop sekat no ru ada ngade man maham tang ba de bang maham da ka jing bitar re da ka jing e da ka jing snang jing kraw lada kadai yang bangan duai ru duai lada kadai yang bangan sneng ru sneng te bangan penrem te ngam penrem hire de tang banga shupen I bat teng ka tin jonga ka kham khor le se ka kham e I kumba I duki tang ba kam dan rakum kata te nama bele ngaso tho hi ba baro ni de tang kibring ni don hi la I jong jing duna te ba pin la hi kata kadai be dak ba phipuli bible shibon phirwai ki jing ra gospel shibon phirwai shibon pan bon uble ba phinam dan ka man sim bishni ka man sim lorni ka man sim arsap ka man sim bishar breu lane pan bor be no tra mesta ome try rap hinga nam ko akiat ya rap hinga nam ko de ban pledging mote te ko mod da phi pledging mod be kum to te uble hi kan uina rap try rap hinga manu ba thawi phi de uble ba thawi phi te uble ula te phi ba un bo ha po jong phi ya kata ka man sim ka phin nam ko akiat penam kwa di genja penam kwa di drugs penam kwa ya mai penam kwa ya nia penam don man sim kwan man toy penam don man sim lalot penam don kito paro khan uble ula tang ba uble ukwa pat yangi te bangin trangi kata bangin panbor na uma upat uya rap ken namar ba da kebor la jong ne em bangin like ipop iber tam nginam la re mabale ni tingi dang de tangi briu tingi mla ken re da ka bangi penret akmat jong ni pan jing rap na te uya rap ken ble jong uya rap da ka jing kemen te hai nui bentai ba pitlot pi duai be kum tan em te da pi I pat kini ki ba hing ba sem jo phil ni khon jo phil ane ki parlok ki jong phi kim don ni ta ka don be kin lai sa duai ma phi na ta ka jong ki man la ga si duai kar pat em ha ka si uble sa ple hi kala klati tang ba ka bangi pen duai ki wei te ka kham shim por khndiat han re kini ki ba thrang da la te ki kham kloi te kapala hi banya rap ipi shibun ka te be ta kalanti puli bible shibun ruwai shibun yat ho itu benta ba pitlot ong trai me long ka bor chunga meni rap ma me ngan la be pa ha kerteng ka ba khut ka jome tan ka we ru ka bamla shu ame kum tam pa te map yang shu ame kum ta em ha ka kerteng jong jisu te pensala te menta ngini le banya duai nat to ka man sim na ka don phiru pledging bot ha ka dik bot gani ke channel ngalashna khnang bangan yo banya slok episia bangan yo ban ai ke por ban chakri episia pi yo I ngajuat kilat kelanti ban jubab I kijing kili ki chong phi te ladang pun kam ngam yo ru wa ju thau yenga han rei ka jing duai te nganam I ladang ngam la bangan reply ki message ki chong phi ru te han rei ha ka jing duai te ngan kelat ye phi da le ru em uble un long nong sakhi hapdeng jonga ba hapdeng jong u ba hapdeng jong phi ba ka e ka banga kren kamot ngale shisha ngam de re ka bru ka ba shu bon tang ka ten he tang ka ten han re ka e ka banga kren te uble uju pen la enga bangan pendep e kata na mar ba ngade ka khon ka jong uble ka bam ju thok te ngide ban khong hi uble u ba kren ba ya ka ba shisha te le lang ka jing duai au ble be e chunga wa man ai ngu ime na ma me long le ba pha ken ko pa be e chunga de ma me ken ko pa o bala thau dur ken ko pa ya ka prthei hi baro ko we atra kra baro ki e la long da me ban ha me ki la long ken ko pa be e chunga ba nga ai ngu ime atra kra ba ko we pa ko ke man sin atra kra ka ba ton ha po jong ka ne ka prthei ka ba me lashna
internet atrai kra ka ba me mela penlong internet ken ko pa ba e chunga ai ngu e me ken ko pa ba e chunga bada shisha atrai kra baro kilong atrai kra kita ki mensim ki ba kodor ki bala persa mensim do mensim ba ko jo me ken ko pa ba e chunga me long ma me unong thau dor atrai kra me la ban tuan dor ngi kat ba me mon ken ko pa ba e chunga han re me don atrai kra ne ke jinglong ka ba me kwa atrai kra bangin khot kra pa hak mat jo me ken ko pa ba e chunga bangin ne tho e ke jing trot ki jongi hame atrai kra ba meru me long uble ubas nga ubashash ko ri kita atrai kra ki banang banduai de ka mensim borok ba da ka do nu borok ken ko pa ba e chunga na mar ka tangawan banduai kerpang na ka bita kini ki mensim ki ba ko do pa haro ki bala ngop atrai kra la ka de ha ka kiat la ne ha udrox la ne ha ukinja la ne ha ukwai la ne ha ukhoini la ne ha ki good kha ki ba bon jat atrai kra la ne ha ki jing bishni la ne ha ki jing lorni la ne ha ki jing klimsi klimsang la ne atrai kra ha ka pop khwan man toy la ne ha ka pop atrai kra ka ba bam sap atrai kra la ne ha ka no ka benta atrai kra ka ba me dei setia ba ka mon ka ba khoi ka chong me atrai kra au blei ba age nga ha ba ki la krni ha ki ne atrai kra ki jing len ki bas ni atrai kran han rai ha ba ki doni ka donut atrai kra ha ba ki thrang ban lai han rai ha ba ki mlai atrai kra ma shwan ra noi ki hak mat chong me atrai kra bang la yu e ke tin ka chong me ka de ka wait lam ka ba ar liang sarti atrai kra ka ba la ban mai ban pen ha no e ti pop kirang kang baro atrai kra pa don ha ka ching em ka chong ni atrai kra bang long pat ki brio ki ba thamai ken ko pa ba e chunga na mar ka tang wan manai ti pa ki ni ki khon atrai kra au ble ba e chunga to ya rap ma me ken ko pa ba e chunga meu bala thau dori ka do no ka jong ki mela atrai kra ban pen khoi ban pen thamai ban pen pranai pat e ki gen ko pa ba e chunga shim te ki ko khoi ki atrai kra a ko ba me hi mem dan ka jing men ba u wei unong pop un yap un jot gen ko pa ba e chunga kum ta ka do no ka jong aru kam dan jing men atrai kra bangan yu i ye ki long sem ki ba pa ki ba pra ki ba jot atrai kra ki ba ngop ha ki jing di bu ai atrai kra ki ba ngop ha ki e paru ki sno bhas ko ni ko pa namar ka ta atrai kra wan man du wai ben sa gen ko pa ba e chunga nak ta ka jong ki atrai kra to men ya rap ma me gen ko pa ba e chunga don shi bon pa ki ba kam yi kam jing kam sniu atrai kra o ki ne be shong si shong sang para ka the para shin rang ya rap e ki isun e ki gen ko pa ba e chunga me long u ble ba la te pam dan te pa ka bam la ba me paro ka long ba la au ble be e chunga ka jing pin yap ya la de ka jing pin yap breu paro atrai kra ma tu wa ya rap ma me atrai kra ki ne ki breu ki ba da pe da ka mat breu om illa shu ba ki yo e ka ka jing plai la ne ka ka jing kur khu atrai kan ran han re ma me atrai kra me long ble no plai atrai kra dan ke wei ke bam la ban me he paro ko long ko ban la namar kata atrai kra me ong atrai kra me pa u to ban pnyang ke jing ker ma cho me atrai kra ba men pan jot i kita atrai kra ka shakri ke cho me ke don hang ni atrai kra ban duai ban ya sa nam ta ka jong ki ken ko pa bi e chunga namar kata ngawan atrai kra ban ur ma cho me na ta ka jong ki ya rap ma me ki isn e ma me ki ken ko pa bi e chunga duai ke wei pa ko ke shnong atrai kra kan don de atrai kra ka jing da ka jing ker ka jong me ken ko pa e chunga na ko wei pa ko ke shnong man sei ken ko pa e chunga ki te ki breu atrai kra ki ban yo atrai kra ban pet ngor atrai kra ban duai sa nam ta ka shnong atrai kra bala de ki yo khala ru ba kin let ban ya slok na kam ta ka jong ki ken ko pa e chunga ba kin la atrai kra ban tani ki atrai kna na ka ta ka kte ahor atrai kna shaka jing pen em ke jong me ken ko pa e chunga sei shi bon ki nong tre atrai kra ki ban nuot ban krone ke jing shi sha ken ko pa e chunga ki panam le rang ki banam shep ting atrai kra ban plai ke kerteng ke ba khoi ke jong me ban thu lem shi ki wei ken ko pa e chunga klem ke jing le ran atrai kra ki ban ya sa atrai kna ki ban ai man sim atrai kna om ki te ki ban krok ti la ne ki te ki ban ben ki ban kho ken ko pa e chunga au play ba e chunga to isin e tu ya rap ma me ken ko pa e chunga ba kum jo atrai kra ki don atrai kra ki jaka ki ai i jing hi kai ke jing slok atrai kra nang sei shi bon ken ko pa e chunga ki nong tre ki ban tre shi ha ma ka to ka jaka ma kin la atrai kra ban tre atrai kra da ka don ka ba shi sha atrai kra ban ya rap ban krishan atrai kra ki ki pre pa ro ki bala ngop atrai kra ki bala sha te ki bala sha khom ken ko pa e chunga ha kam pop kasang bar khoi ha ki jing di ki ba pon ken ko pa e chunga au ble ba e chunga to isen e ma me ken ko pa e chunga na banga i don shi pon atrai kre ki blak wa ban ta ha kim lat da le le em han re om ju don ko wei ke ba la ban me par kolong ko ban la mar kata mawan meni thu sha me ken ko pa e chunga na ma me lo ble ba em atrai kre me sno ko jing khat kar pat ki khon ki te ki jo me kum ta nga shi bu ti no ha ki sang ti ki ba khoi ke jo me atrai kra sno pa ka jing dwai ke shak ke jo me yo lu me ko buram par ko pan ha karta ke berun porto ke jom Yesus banana haleluya amen amen
titang ketahi ke bang aku aban ai men sim syapi lang barok kajing puli bible bat kajing pentrekam kari ka wei kalat ka ba phila ban ya khun namar phidon ya ka white lam ka ba arliang serti ha ba ka wan ka tu kajing kwa phin mai ta ka ten ka jong ublai bat phin ong ya rap ya ngaji su ha ka wei ka sing phin slai wat chu du jing kerman ki ba hing ki bahasam ba mat kom hi gani ka jing e phi wat chu khuslai phi ki khon ki jong phi ki la ngap ha ki mobile ki e nga khlam yo ban duai ha gani ka por nam ta ki do ru an rai man duai mala ka si bat ngala ba ngan le video kerpang ru nam ta ki ne ki bala melin palat ha ka jing le kai tu ki game ki ai te han rai mala ka si ngi ya duai de hi na ta ka jong ki te wat chu ki khuslai ai ki lut ya la de ho tra utra utip khamba ki ai baro tang bang chu thu ha u kata kala pian tu blen yo ban kur khui philang baro ya roi tra